Te hello paralok baroh, nga ai khublei ïa phi sa shisien sha kane ka channel jong nga. Nga ai khublei ïa phi baroh kiba la wish birthday ïa nga ha ka birthday jong nga, kiba la like, la share ïa ki video jong nga. Te nga dap da ka jingkmen kaba khraw ba nga i ba phi don kata ka jingsngewtynnat ban peit ïa ki video jong nga. Te nga kyrmen skhem ba nangne shakhmat ruh phin nang long kumjuh. Te mynta ka sngi nga don shane sha Laitkor, shane sha ïing jong i Madiang. Te ngi don shane ban ïa practice ïa kawei ka drama ba ngi mut ban leit program shapoh Jowai. Ka dei shatei sha Wahiajer kumta lashai. Te hangne mynta nga don hangne bad i Shaknam. I Yong. Ba ngi ju khot ïa ha ka video. Ym dei Yong ïa kan kata kata tang ba ngi ju khot ïa ha ka video. I Yong. Ine i dang edit video. Lada phi kwah ban phah edit ne phah shondur ne phah leh kano kano ruh. Ine i long i Batrim. Te tang kane hi nga ai khublei phi ba phi la wish birthday ïa ine, nga la share ïa ki status bun ba. Hynrei ngam sngew ei bun kiba comment ha nga ruh ki ong happy birthday Urmila. Nga ong khublei na bynta i paralok jong nga te U Blei un kyrkhu ïa phi sha baroh baroh, bye. Te kumta hi kumba la ong i Bah Duma. Nang nga kyrmen ba phin nang ïoh ka met kaba shait ba khlaiñ ba phi baroh khoit. Te ap mynta ngan pyni hangne ba don mano mano ba ngi practice ïa kane ka drama mo. Te hangne ki ïa don kine ki dang ïa practice. Mana tu dang rit nga pule nga la di skul nga la nga kwah ban long doktor beit phi. Te nga ai kyrteng pa beit Khurlut. Namar nga sngewthuh ba ngan long doktor beit te. Phui te bula sian. Te phi pat phi ai kyrteng Khurlut namta da ka ba mut. Ine i nongring behind the scene. Ndei bu ai ni kha ne ai pa i ne ai ni i. Ai ki baroh sna. Namar ba Khurlut ïa baroh ki thei samla hapoh dong. Te lashai lada ki don kito kiba sah shatei sha thaiñ, shatei shapoh Wahiajer, thaiñ Wahiajer, sha na Wahiajer ki ong kito ki trai ba khot program ïa ngi kan dei 5 kilometer ne kumta. Ngam pat tip re ka jaka ka dei ei, hynrei ngin da leit lashai. Te kiba dei ba sah shatei sha thaiñ, te phi kwah ban i ka live performance jong i Madiang, phi lah ban wan ha katei ka, o lashai ka sngi ka 18 tarik April 2026. Te nga don bad ine iwei i kong i ban sa don bynta lang bad ngi ha kane ka drama jong ngi kaba ngin sa perform live lashai ka sngi hapoh Jowai. Te, hello guys. Hi Dengs. Hi. Te phi sngew long kumno Deng, mynta sngi phi ïoh wan practice ne sha Laitkor ba phi ïoh shim bynta ha kane ka drama? Nang ong. Ong kin phi sngew kumno? Ong kumno? Sngewtynnat. Sngewtynnat. Ïoh rkhie bha ne, ïoh rkhie bha. Te ba phi sngewbha paralok, i Deng i la wan ha shane mynta bad ngi ban practice ïa ka drama, i la ong i sngewtynnat ba ïoh rkhie mo. Te phi sngewbha lada phi kwah ban peit ïa ka live performance jong i Madiang, te sa wan ha ka 18 tarik, te ka mut ka dei last sngi Saitjaiñ, April 2026. Te tang kata hi ap ngan sa ai kren ïa i Madiang ruh mo. Da i don jingkren ïa ei. Te na to. Ïa ine phi ïaithuh lut em baroh khoit. Ine i Bah. ATM baroh khoit ki ïaithuh ine. ATM ai pisa lem sa hangne ATM. Pisa. Pisa ATM jong ngi te peit. Ei, Bah ATM. Te shu ai jingkren khyndiat ïa kane ka channel jong nga, te shu ai jingkren khyndiat. Te lashai nga sngew ba phi mut ban leit perform shatei shapoh Wahiajer de. Ho, ho, ho. Te phi sngew long kumno? Nga sngew long kumno, sngew impress. Impress? Sngew excited. Oh, kumta? Ngam nang shuh ban ïoh thiah shuh beit baroh shi miet, ma la pyrkhat pynlait ïa kata. Ho. Te nga ruh nga shu ai jingmut ïa phi sha ruh mut sa ïa peit ynda ngi la dep te sa ïa wan peit lang ruh da phi la por. Lada phim la por te mynne lei sa ïa peit ha ïing ruh. Te ngin sa pynlait hi ïa kane ruh. Namar ka jingdonkam jong ki khmat bad ki shkor bad ki shyntur jong phi ban pynkhih. Tang kata hi, khublei shibun. Khublei. Ne i main character jong ngi. I second main. I main character. Chalo. Ha, chalo. Kwah aiu pat na. Phi kin kwah aiu. Nga kwah ai tang u kwai u bym lah ktah shuh, uba la jwat, uba nga la thep hapoh jacket sneh. La shi bnai. Shim bam na puta. Te phi shim por katno kynta ei ei ne katno sngi ei ban pyrkhat ban wandur ïa kane ka drama kaba ngin sa perform lashai hapoh Jowai? Ban pyrkhat 5 minit. 5 minit ban pyrkhat, hynrei ban practice ka dei beit shi sngi lane ar sngi. Ka mut ban pyrkhat ban pynwandur ïa kane ka drama ka mut tang 5 minit. Ha? 5 minit. Shalak palat phi mo. Tang ba. Em, ka long kumta, ym dei ba ong ba shalak ne bym shalak. Ta ka dei ka jingmlien. La mlien kano kano ka kam. Ka la kham step. Peit ne i ATM i la propose ïa i Madiang. Namar ba balei? Ngam bym sih namar ba nga la fail ïa u. Te la i jra nang ïa ta wan. Namar ba em nga hap ban i bat ïa u te ngam lah shuh ban pyllait namar ba nga la ïa long close haduh katta katta. La shu i em, shisien ma nga nga la i mon ïa no ïa no, nga la i tnat ïa no ïa no, te mut nga la donkam. Ei sa wan, shibit da me 7 baje. Ei, to leh geh nang dit ta. Ka kein ei sa wan, namar nga la shu em. Namar ngam sngewtynnat pat ba pynïar ki kane ïa nga mo. Wat ju insult namar em, shisien ma nga la fail em, nga la fail namar. Te ma shibit 7 baje, sa da kynmaw ban wan, nga la pham wan em. Ngam sngewtynnat shuh ïa ka dei. Mo, kynmaw em? 7 o'clock. On that time, huh? Don't miss that. Okay, okay. Ine la shu pyni bniat beit kaba leh jong i, kaba dei itynnad shisha. Bniat leh ra sa ka saw la. Leh leh ka beit phi shu shri khyndiat. Ni. Ka bniat sa pyngroh ne. Mari aklang. Kan bniat khla. Mari ïa pisa ta. Ïa aklang ta. Ïa, ïa aklang. Ïa kane ka vlog. Ngam jia. Phi lei phi shu kren ngi, ngi hap ak kumne, ngi hap ïathuh khana, ngi hap batai kumno, ka long kumno. Ai kam bun ïa ngi lei ïa pisa. Ïa pisa shi, ïa pisa na nga. Em da ïa 30 tyngka ro, ai kin 5 tyngka. Ma 5 tyngka kin 30. Eh? Ïa phi san, ïa Bah ATM san, ïa ine i bniat Shri Shah san, ïa nga san, i Deng san, i Bah Duh Ïong san, 30, tip top. 6 ngut. Te to. To. Te paralok baroh ngin ïa bai noh mo. Ïa bai noh namar ngin ïa practice noh shuwa mo. To say like, subscribe, mo. Share. Share and press the bell icon. Okay, thank you. Te bai paralok baroh. Te sa kawei mo. Ïa kito kiba ong ïa nga, nga ïohi ki comments ba ong ïa nga ban respond ïa ki message, ban jubab ïa ki comment jong ki. Te ynda nga la ïoh ka por kaba kylluid ban peit lut ïa ki comment jong phi baroh ngan sa leh mo. Hynrei ïa mynta nga dang bun kam te ngam la poi re. Hynrei ïa shah bad nga, ynda nga la ïoh kata ka por kaba kylluid ba ngan pule lut ïa ki comment jong phi ngan sa leh mo. Te ïa mynta nga ai khublei biang ïa phi sa shisien ba U Blei un don ryngkat bad phi baroh. Te sa nang ïa peit ïa ki video jong nga, sa nang ïa share, like and subscribe. Te tang kata hi, khublei shibun.